Ha kajingile ban penne pensa ban kinti la kaktin kithlin khnam bi ki pating ki banang wan kintip ya kajingyar jong kaktin khasi lem ba kajingru spa jongka kanyu trep youth council lingba ka socio cultural cell ha ka janmi jong ka khanru trek kala lingkon kala pen ko buram ya laingut ki samla na pring kin riu phong ngut tam ki bala job ekanam ya kop tho bat puli poitri khasi online kabla ai kerteng ukhulam ksiar ha kajingelang balingkon ha painwood hotel kini kilai ngut ki belatip kerteng usamla banjob liyo kharmalki ubalawan haka kerdan peningkong ki hybrid lahun daka Theresa syndrome baar bat ba Freddy boy majau balawan balai habai kren bat president rangpa ka seng ba roi kupar syndrome ulong ba ka seng kala pelong ye kini kajingya ko puli bat tho poitri kadai ka thong jong ka seng nadu balas tang ya ka kalong ban yada ban penne pensa ela ka tin ka thlet bat ban kentiu klem kan randin ye ki snap ki kerpang jong kari ba ka jai ban riu unong job ha ka kadan beningkong ula ai ka jingkren da ka jingjau umat ulai ai ka jingyero ye ka seng ka platri borba ban pelong ye kini ka program ka job bat ka basaiso kani ka jinga kop tho bat puli poetry uklom siar hakawat ke balai kini ka dega sin ke balai ka ba seng ka pelong ya kum kani ka program ngadap ru da ka jing kemen bantim bau news nam momenta kani ka wat ke balai kila don da ki phongut ki khun samla ki long kemi ki long pa ki balai shim benta shit ham bat ka bala pelong ro le si ya ki nong penia igit hot dengan social culture secretary hanin kat ke kinong bisa ban jenjar bangin la ban ai nani ban pentip ya kinong job kat kum kapur ke mangi nak bu ha jing sisang kum bala kren do assistant social culture secretary mane ba ni kwa ban pentip no ikinong job ka khat pratrik jong no pra jong snam aja absa dai namal ba kibun pala kinong sim menta ba kum juru ka ki no sim beta ki bala pentebet ya ledi har kom tho har kom puli kala pen yangi bat kum juru ikinong bisa bangin la ban ai ya ka jing pen bana por ka biang ring asong men pat hakani ka janmi ka momenta ilala ban pelong ini program i balingkot program i berit ndai badon jingmut pat yangi kum ka seng bat nganget ru bakande ke program ka badon jingmut ya ka jat benriu hi bro kowe ka kani ka jing pelong ya kum kani ka program ka jing ya kop man tho bat puli poetry ka deiru ka we ne ki senjam ki bangi kum ka seng ni persyam ban penne pensa bat kham tam ya ban kentiu ya la ka jong ka htien ka thlit nadu bala seng ya ki choi si ngi don tang ko we ka tho ba kata ka thong ka long ban yada ban penne pensa ban kentiu bat kham tam ban yale klem kan randin ya kita ki snap ki bakerpang ki bangi ni don kum ka jat benriu bat kani ka jing ya kop tho bat puli poetry kolom sia kide gijing persyang gijongi ban penne ya la ka jong htien ka thli ban yada ya ka bat khamtam ru ban kentiu ya ka jing riu spa jong htien ka jong mangai khuble ya ki noilam jong social cultural cell ki bala shim ya ka jing ketli na ka banta ban le ya ka ni ka ho ni le ru ya ka ni na ka banta ban kan mau burom yau tau riu perkhat ukrau perkhat jong ajat ben riu jong i umelung susu thang hakum kani kapur nasno ban pen kan mau yang i ki bay don lang hang ni bale si lembaga ni program ko belingkot yau we po we khot jong ajat ben riu ngin kan mau ya ki ai ki ba umelung susu thang upen kan mau yang i ukren yang i lembaga poetry jong ku umelung susu thang habo tho ya ki poetry kata ka diga jing so tho ba jong a habo tho ya kijing tho lani ka poetry sim la penan kam ya ki poetry tang man long kum kita kijing deng lani kijing pen phu pen phien reu penan kam ki poetry ban long ka yet khwi yangi kum ka jat ben bat kum juru ban long ka jing maham yangi kum ka jat reu kata ka de ka ba ngasu thu banadu ki por ki bumun shwa ba tho ki poetry hadu ka khne khlemat ka bamanta upen long yangi kum ka jat ben reu bangin pet ya ka yet khmi bat kum juru ban maham yangi ya kipor ki bansawan lembah ki jing tho ki jong u open kan mau yang ni ya katenrai ka bangi ni do open kan mau yang ni ya ubu jing keli ya ngi kum gajat meriu ha ka ni ka pateng ka momenta ya ka jing hiar arsut jong ka akor ku puro bat open kan mau ru yang ni bangi dei
ngim day ban kendit ban thia sa de bingin kendit no na ka jing thia thai ke jong ni ban phai khma syakata ba ye ki jing ki bangi kum ka jat ben rio nia kendu ba ni slow ru ba kapang pedeng jong kanika jing yakop na ni ka jing yathok poetry hang ni ka por ka di ka jing kersiuri kat kum balabu da ka social cultural sel ngasok ka por bakaya kala day yangi kum ka jat ben rio bangin kendit thia ba nganget balung ba kani ka jing yakop kamri ka jing khat tang ye kini kinoi sim benta ba kin kersiu thia ya ka jat ben rio ya we po we khat jong ka jat ben rio Nega nega jingkot yang i uwei po uwei dukhat jong kajai pendriu la kalong yu khna la kalong yu samla i kilong mi kilong mawat ya giru teman ru bakapor kala day yang i bangin kendit bak ban kersil ban khot ban wer yo uwei po uwei dukhat jong kajai pendriu kata ka day ka jingkwa ka jing thmu jong ka ka pang pedeng ka baka socio cultural cell kala bu yang i lang barok ki badon hang ni ngakren yela di ngakren ru ya kid khot jong ka sengi badon but yo way po way khot jong ka jat ben re slur but jong ka jing IT ka jong pi kumno ban kentiu yala ka jong ka riti ka dostur yala ka jong ka culture but yala ka jong ka kanika yala ka jong ktien ka thlit ngakwa ban ong ye pi yai beteng ban tho yai beteng ban perkhat but yai beteng ban kren khnang ban kanika ktien ka thlit ka jong ni kan kieu but ki jing tho ki jing tar ka jong ni kinang riuspa nakaway kapor syakaway pad hakum kani kapor ay ba kani ka program lani kani ka jingyakop ka jongi ba kani ka program ka bah kani ka janmiet ka bamanta kanom day ka program ka bangin kersiuri tang sisi ay ba kani ka jing kersiuri ka jongi kande nakaway ka singi syakaway pad ngin kersiu lakalong halaki jongi yem gisam lakalong haki school haki jaka puli ki jongi haki jaka tre ki jongi ba ka imlang sama kanom day tang ka program la ni ka program kersiuri ka batang sisngi kamangi kren kum ni ndalami nang ni ngin klet no kay ka kamram ni akwa balumba ni ka jing kersiuri ka jongi kandai ka ta continuous process kamangi ong kabanakawe ka sngi syakawe pat ngin kersiu dia laki jong ki khot la kalong ka yeng asem bat ye ki khot jong ka chat pendri barok kowe nga sa sisin pat ngai kublei ye history ka jongi kanom suja tang sikle mat la ne sikalami ne kanja suki pasuki balai kanja bat kumno kanja la dangi ngiklet no ya la kajong tien ka thlie kanja la dangi ngiklet la ngim kensnap ya la kajong giriti ki dostor ki bangi don bat kanja ru habangi sim ba kani ka culture ka bangi don ngikhen ya ka ba kande ka jingkit ka bakhya hakajaka bangin ken ba kande ka kabor bangila ban kentiu ya la kajong kita ki ba ngisno bat ngasno kani kapor bang nganget ru ba ka jingdu no ka jongi ya ka culture bat ya ka riti ka dostur ka jongi kanuan ha ka khlep mat ka bangingin klet lani ni sange no bandri kendong bat ban sumar ka kata ka di ka jing sngo nakalyang ka jonga bat kumju ru nganget mangilang ki badon ang ni kumta ngasno ba kini ki jing ko ha ka tho katar ki ay man sim ng kong e yanga bat yangilang kum git khot jong ka seng kum kinoi lam jong kaseng ban yo i bagi kun samla jong kajai ben real ban yo i bagi kun samla kidon kiwan ban ya shimta shit ham hakani kajing ko ban don de ki phongut kum ban rup khondai hado nyo phongut ki kun samla kilong kmi kilong pa ban ya shimta hakani kajing ko ban la ka khusna me se kolong barit kamde ka bahe mereka jing ya shimta shit ham go jong pi ka penpa ba fidon ga jing sngo hapo ka mensim ka jong pi bagi don kam ban kersiu ya ka jong kari kadon ga jing sngo hapo ka mensim ka jong pi pa pi sarong ya ka jong kadon ga jing sngo hapo ka mensim ka jong pi pa fidom ya ki jingja ki baca keleng jong kani ka imlang ka salang ka jong kadon ru ka jing kermen ba ka lawe ka jong kari ba ka jat riu kan ba pat kam tam e nasngo ba kani ka jing sim banta ka jong pi shit ham ka kadai namar ba pisngo pidon ga jingkit kli ban mi syakmat ban ong banga ga dai ban kit ya kalengkor ka bakhya jong kari ba jait men ngam dai ban pet ba uwe am kit renga bat ni da ding ha ban mi syakmat ban kit ya kani kalengkor la kalong ban kentiu ya ktien ka thli la kalong ban yada ya ka jong khndo ka syam
lakadong manyadai lakadong kariti gadustur ya ka culture bat kumta tete pi kinoya simbenta baro ngamong tang kibajob pi penpau hangilang baro kebedan bakal literature kajongi kathok katar kajongi kadang don ya kata kabor pan penki ya ki mensiam jong wei po wei khot jong ka kumbau melung so tham bat ki melung lemagi jing thok gi jing kran gi jong ki penki yang kani ka pateng ka bomenta nanget bagi jing thok gi jong pi ki poetry gi jong pi ki penki biang sa sisian yang kata keding ka badan hapok jong ni bangin yeng ban yele ban penek pensa ban yada ila ka jong gari bat ka jat penriu ngakwa roban ong ya kani da ka basai bakalawai jong ka ketian ka thlet ka jong ni kanom syong e tang kalawai jong ketian ka thlet ka jong ni lane ka culture ka jong ni kanom syong e tang haki bakum kini ki program kanom syong e tang haki school haki puli puthi kanom syong e tang haki seminar kanom syong e tang haki policy ke baka sarkar kanonra leka syong haka jing sngo haka jing mut jing perkhat jong ni ki kun samla jong ni ka jat mentri dara wei po wei khat jong ka jat menriu uperkhat kumuh nyautra Ukran ya ka ketian la jong utho aka ketian la jong bat uim me kejing hikai jong nyautra nganget baka nomdon kanu kabor ka banabar ka balak ban penjak klep ka jat nyautra ka bi ya jong ka syong hanga ka syong hangi ba kumnu ngi perkhat kumnu ngi kumnu ngi kran kumnu ngi tho nak banta ban penek pensa ini ketian ka thele nak bana ban penek pensa ya kanika culture ka bangi don yum dai ban klet baka jat ben riu ka bak klet no ela ka jong ka culture ka dai ka jat ben riu ka betlot ka jat ben riu ka bomdon ya ka lawe bat kan dai ru ka jat ben riu ka ba sup ban penjak klep ya ka nasla jong ni perte kata ka bangakwa ban ong ha ka ni ka por ka ba menta bat hoi ya pi kinong job laingot ngi ai kublei neng kwar ban ong yi kitugin riu po lain riu pun riu ngut kino shimenta ba phim dei baram re pila dei pa kinong job balai ba pidei kinong job namar ba pijiet ban keren pijiet ban perkhat ban tho nak benta ban kentiu la ka jong khtien phim dei baram re pidei ki job nong job namar ba pijiet ban keren pijiet ban perkhat ba pijiet ban kentiu ya la ka jong khtien ga thliet They very you shall know suppose but sama ingam am tharap la nang yin thadu kan ni dei pai la le man ni parthai la ban wai do nei man ngai ngu aju pot na blame imal fel ba ju ban bo ju I'm seeing it na but aku juga pun naik play UP kaseng HYC pilih tam kaseng bahalang pilih kaseng penroilang nyilam iki mati bapau shna jumpi man kikam aman kilian aman kidok pilih iyo umat basirnya yang babul bangkwa dua beli apa ya apa umat peran tadi kamati jumki pilih celak artet senang kriu pilih iyo umat bah arko tam
berjuang mentah jumpa yang tidak sing dia kam juki jogi HYC bat kini ki samla ramba kini basyur kam bom juting julit bantri kan kam ki kloy ban say kata ka kabor parkhat juki government juki bat kim ju no kim juting kim julit wat hakini ki pot bala le pi ki ada pasha ki jinsniu kata kaji yakun chpang drugs tigani kaseng onde banga shu ajinya ro jak banga job ya kan ya kan san yakun le kada ya banga la di ki kam bahaju ki nak ta kada nasyong hab asyong nia ban clay kata kajuban juma bat da kata ka kom bakila penyagi kan ya kan san yakun kata kulong sia kepala kalau dika kata kaji kesiu kia ini bar kiwe baro ka om tangi ki nom job le ki briru kiwe bai shimanta na ai ka khu na ai ka ki bak ki la ni ki ba kim dei ban du un sim ki ban ya chkhman ka jin job jin lam ka don be ki ma jin put ki ma ki dei pat ya ki don be le ka shong ka sim ba shin lam jung ni mo ni khun pa sha ka kan thai ka phong ka jan ka sha ka ba ko ka tho ro ka de no ka ta ka mi ka ba yu shabi juga jai ban rio ba phi de ban ka ma ba phi de ban bat ya kata ka juban nak jumpi ba pidi ban ye ban ti ba jai ban ki kumini ya jumi ba ini ba jumi ba ya sei la ka bor ka so ni ba the na du na du ki jaw na du ka pakhat dan ka de bi ki kublesia jar ni ya ki kublesia jar ni sai si ma ba phai nam ta ka ni ka jami ba itu na ba